K Passah. Ka Tynroit Government LP School ka la lah pat ban paw biang da kaba ka la lah ban khyllih na ka jinglong kaba la jan khang khyrdep sha kaba ïoh biang ban hikai ïa ki 120 ngut ki khynnah bad ban weng ïa ka rukom pyrkhat paidbah shaphang ki skul sorkar. Hapoh ka jingïalam jong u Sordar Shnong i Bah Harkin Warjri bad ki kynhun nonghikai ki la ïatrei shitom, ka skul ka la lah ban pyni ïa ka jingkylla ha ka sngi rakhe ïa ka Annual Day da ka jingïalehkai kiba pher bapher kiba pyni ïa ka jingsumar ïa ka mei mariang bad ka jingpynneh ïa ki dieng ki siej. Wat lada ka skul ka long kaba rit, hynrei ka dang lah ban ai jinghikai bad da ka jingïoh jingïarap 10 lak tyngka na u MLA i Bah Banteidor Lyngdoh na ka bynta ban shna shuh shuh ïa ki kamra klas, la khmih lynti ruh ban ïoh jingïarap biang na ka tnat pule puthi ka jylla. I Bah Banteidor Lyngdoh i la ïawer ïa ki kmie ki kpa ban ïatreilang bad ban kyntiew ïa ka pule puthi. Mynta pat ngin ïa peit ïa ka jinglong jingman ka suiñ bneng ha nongbah Shillong.